long ka karyam apa phimi ke deban dan karyam ke badan akor ke badan buram kinong pe jepi tang karyam ko jong phiru ki thu ba kane ka beriau le ne uniu beriau badan buram badan akor te kam dei than ba ngin sia khina jing thia ngin sia kren apa video nyale video ngin sia yu kata kalong ko wei ka ba penjak buram ada karyam jongi kamdan akor dan buram te to ya kata mah kiba senguthu ya kata kalau kalong kajing pensai na kalyang jonga abat kajakaru om dei ba pin sulit le video teng pidan hapo pankhana pidan hapo kamera sumru pile video hang tu pisut benyat pipen i ki ba kata kalong ka ba kam internet mah kam internet kum kita ki personal jong pi hayang sem pila ban le kata andai pin that le yu ya kata sepo social media sepo ka perthai sepo ka rikasi dang hari kasi dengi gereng page para rikasi te sawai kani sin balami apa social media ling bagi YouTube ling bagi Facebook ling bagi Instagram kemud kala share lot sabaro ik kum kini ki ber khoj kilong ki ba bakla ya kitu ki bale YouTube lada dei mano te nganga ada bais ya pi ba yami da karyam ka badan buram dan akor da kata ka jing aki jaka ki ba pile ru le kata hakar kom ka ba ban idai kan makinong support ro kenyaro ya pi lada pile bakala lada pi shu kumtu pi dalami apa social media pen saungan le shoot beniat ngan sa satsunyo ngan sa kelyang sapti kata te kalong ka bom internet tikibrio ki bapej try kin ong kumno pi om pansi ki brio kin hap kren ki kitien ki ba teng ki ba pin sungtunat ban sangap namar ka jingle ka jong pi om dei ba pin kenno ki paj ba kumba ka ju ong mo phim dei ban kenno ki paj ba lada kim dei na ka jing sedang ka jong pi lada pi pen i kum ka tu ka akor ka buram ka mod ki paj ba lele te ki bisu ai tanga ka comments ki dei ki makiru ki ba pej ka video ka jong pi ki ba subscribe ru ka video ka jong pi ki ba kersan ru ka video ka jong pi phio ka ne ki subscriber phio ka ne ki views member te ka dei ling ba jong ki teng pi pen mi no ba ki keren ben kum ta te manu ban keren ben da pi mi da ka buram ka akor dan nuno ban la ban keren ben ne ula ban ka thoi pi kin yaro lar pikiran yang kono hakata ka rukom ka pi kadon ka topik jong pi kin yaro pi te sakawai pat ka ketien keren ma ka ketien kumno ban keren ru phidi ban sungthu ki paj ba ki sungthu ya ka ki kwa ya ka phidi ban keren ya kata om dei pinsu keren kat ba mi ya ka sintur ko jong pi hapar khatlang sani stai ru hapar khatlang ya ka bha ka miat pikiran te kamot ki briu ki concentrate ya pi apa pikiran la long kum unong hikai ma yang ngapo stage hikai ki kena la pi ki jingkren jong pi kam long ka ba sengutenat te wat kinong ki kena school ki kena mo ki ba sengap ma la ban long ki paj baru te kila ban ong ba ka jingkren kila ban hakata rukom ban namar kan ni ka di ka perthai ka bamenta ka perthai ka klat ka don ka teknologi ka ba la long advance kam long chu kim ki por ki ba mensua la pikiran bi pila sa kan tho ya kata ka di 100% te ya kan ni ban kiar om dei bangin chole kat mamon mau tang bangil ami yang tu ngin syah keren kat mamon kamlong te sakawai pat kebangi yu mau kum ki bayami lang ki social media ngim dei ban keren bej ngim dei ban keren bej bat ngim dei ban ngim bej ni dei ban wat benia chuai ki jing sisa sibuk menong menta mong yo ki jing sngau kum ta kum ki yu ngio kum tang la susim kum tu dawat da penai por sa da ki sngi da ki bon sngi da ki tayau wat benia ya kata om dei batang bapun uta pensoi uta pi pinsu penmi na po social media kum ta kalong ba bakla kan ni wat benya ada ba jai wat jingtip hot kalong em kum ta te sakren penya kata kren da ba pi brom ya ka jaj benriu ya ki support ki jong pi ba pe ki video jong pi kemod ki yo jong mod kren klek bit kren ayu no kum ta kemod kata ka yalam jing bakla kren da jing songtho ka ba ngasat ban ba sakawai kalong bang ngasat ban ba long ki bayasha lada pimi apa social media la pimpat long ki bayasha pimi sakipat ba ki don ki ban support ya pi ba don ki ban long opposite ya ka ega ka jingkran ka yang pi te pidong piti ban long ki bayasha yai persang bat yai hikai halade yai perkhat pej ya ka video ka ba pi kren hatu ka ne ka video ka long komno sakipat ba la ki sngau ka long komno ju pikran menta pej la sai review ya ka to khanang ba pin song thu pin sam bijing bakla kumba set ong mola da tang pi
pila pelaj ke video pim don por ban bishar ya suaya la dia pi bishar no ita ki comment pi ki comment ki brio ki comment mar balik ki brio ki comment kade ke jing keren bakala ka jong pi keren ke jing keren bi ke jing bom keren ya kanong rem te hakata ka kom kan ba kasawan ke jing sya kan tho ke jing sya ten da kan do bat kini ki brio ki bakham not de legitim ba kasi ka sangro haki comment pin le kom no kan nomor la kalong bet mon abangi ngimi kade ke ningkong ke baningkong kade ngimi abangi ngimi cumi thormur kum tu kumot kinong comments kinong ayu gila aban keren haki agirukom di serawai pat ka ngasu ku aban advice no direct ini kong shanti polong mo ban ide ibriu ibanang ban shat ban yu to kata ka jing shat ke jong pi ke jing shat kemen jong pi shat shat ya kata menu bala ban khang ne ketika jing le kemen jong shat re umde ban pen ithan sport social media lada pi mi ban shat po social media mi kata ka kom ka ba don burom don akor ban shat teng pila shat kle be ro teng ma ka ba ngiru ngi pe yaki video ngi i ba long kom ta tekan ni ling ba kini ro kade ka wei ka ba kalong penja burom ya ka yuna nalor ba pisat piriam ru ka brio ka ba pila de ka kerdan laban ong no kerdan mi age ma pidang shat kum kena khat saw khat san snem kam ya hap pila don khun ksil pila don ayu tapi de ban ri ka burom te ling ba ki tu ki jingle jong phi ka mod ki ba pet ka mod ki bisar ta ki bisar ni kong ya phi hatu kan ni ka brio ka biang ne am ka jingmut berkat hatu kan ni ka brio ka biang de am ka jingle jong ka te kita kir kom ki bun ba ki pat ba ki bisar dalam suap gini mi apa social media ngi ban berkat amde ben le be toy kata ka jing shat jong pisat hayeng ka jing kemen ka jong pi mano bala ban khang ya kata na ka yang mano umla ira ban khang kata ka jing shat ka jong pi dan kasab ban shat tang ba wat om pen mi kum tu pat kan baling ba kitu jing shat jong pi ki ba pi shat kum tu pi shat akitu kom ki ba yu long kimla ta ban pedang ki pat ba ya sab long ya kan ya sabisar hi ma pi kong ngalai sa ngakwa ban advice bi la slam ba ngala yui yaki jing yu mo jing shat ikum tu tengah kwa hi ban ai namar ka advice nam ta jing pi ka jing ba Thailand nam ta jing pi mar piru pi chat keren apo yu ne pi le pi don ka ni ka YouTube channel pi don ka Facebook pi don ka Instagram te sngoba ban burom ya ka ta ka ba ki pai ba ki piang le ya kata pin chule persya ya ka mon upat ba mar ki de ki pai ba ki ba support ya pi le pi pen iru pile kita ke iru na banta ki pat ba kin page pi kin support pi la pile kata kom la ki pat ba kim sung tenat kam ha ba pin ha berkat kata kalong ko ka advice ka ba ko aban advice na banta jong pi ti perlok ngam dan ai ma mar ka ni por ma su ko aban yu ma aslam ba ini kong bang ko aban advice ban pen ilem ho jini kong ide brio ho ja jing sem janga hi nga sem ba ide brio iba ikwa hi kata ban ma limba kan jing le jong ya kini ki social media in yo kamai in yo yu telar phi kwa ban yo kamai te om dei tang ba phila chu thap video kum tu pin chu yo kamai no la ki pai ba ki nong page kim don ki subscriber kim don kamot se ai pin yo ya kata ka kamai jong phi limba kini ki social media limba YouTube te phi ban burom ning kong ya ki pai ba phi ban le ya ki video jong phi ba ki pai ba kin sung tanat kin support ya phi ka ktien jong phi ka de ka wei ka ktien ka ba phi pen mi phi burom phi kersan ya ka mon ka jong pai ba ka de ka ta ka wei tang ko nga suka ban ong banai pen ithan ya kata jing sya parti jong phi nomor ba le se mo phi la sulong dai hat ngam tip ya ka tang ba phi ben ya ni ka parti BPP mo kum ba pau long ni ngi ba pe ni song thu ba ki pa ba ki ba pe ru ki song thu phi ben do im do yap ya ni ka parti BPP phi le ban penan kam le kitu ki ba phi sim phi wan ra phi le video phi pen sngau ya ki pa ba kata keren kom ta komot phi sngau tenat ba phi long song chit pet kum kani kong kalong ka babakla nga advice pi ba kani kom kalong ka babakla ba sibun lada pidon kano kren bet ka tin ka basai ka tin ka ba yu om dei ba pin peso kum to ha kani kom le jong pi ka kalong ka wei mo laban ong no ka de ka jing lor mi jong pi ba ka jing bisni jong pi tinga ngaju semba na kaliang jong kini ki ba ya kersan ya ka tu ka parti BP kim ju kham le pi kum to kim ju that ya ka no ka political party kim that kim da pen ithan re kata to ki keren juk kham don ngam pat juk kham yo i re ban ong ba kinara eta video kin pen sengau kin pen sengap sapi pat ba utau keren kom ta te kata kalong ga e ga ba jing le jong pi kong la da pi sno thu i ga ni ga video jing advice jonga persang ban kala persang ban le ada ki we ki style khrang ba ki beri kin support ya pi aku ai ni ga video kan poi suru sapi kong khanang ba balai ngi support ya pi nomor pi ru pi persang ma pi don kam ban le ga ni
ti la da pidan kam man le kan ni pihab ban sung thu kan om dei ban chule kulumar pidi ban don ga jing te pe jing nang kum no ban yu te kong la da pi yo i kini ki ya kan ni ga video janga sa komen bat sa yu ngan sa pen sai ban pi ngan sa lam ngan sa pen i nomor ki ek ngi don kam om dei tang ye i ni kong le se ga la ban long ye kini ki news youtuber ma ki badang persang ro te kade ban long ha ta kom tengah aku boleh biang sesinya pi ki ba pe jaga ni ka video bat ki ba ju kerjaan yang tengah nang yai penmi ki dang bun ba ki yu mau kita ki yu ki ba ki ba komen sanga ki ong ban keren ya kata-kata to pi Aisyah perlok kepor ngaru ngai ngamlong perki ngaban wat benya ita ki ke brokoj ngenya keren kita ki jeng sisa brokoj ngenya penpau ngenya yu ngenya batai nagaleng jangan ngalong balak loi ba ban pensai nomor kembapi set support jangan lingi bagi komen ke jong pi wala dangam ju kampuleru ndrei dang ayo por kendet kum to long kidon kum to ngapet teng i ba pi filong di brio ki ba shai ba ka jing comments ada de itu ki ba persa ru ngam ju theu yaki ngam ju yu ngam ju don kono kono ka jing bu note la ne ka jing sun yaki ka jing kren jong ki ka long bet ba pi don ka hok ta pidan ka hok ban kan tho yang ban kan tho ya ka jing kren jong ngala filap kono ru nganga pedang na ka ba snow comment iki ba pi la da pi kan tho la na pi yu nganga pedang na ka ban sim ka ba snow comment khnang ba ngaru ngala ban ya ka ta lenti te don bagi ba kan tho ba no nganga de yu ba tre ka kam sipai te stangkat no kat ni stangkat tu kat ni hi ngala song thai nang ni ka kam barok ka tang la tre di ki snem di ba bon ngala sakri ka ni ka ri ngala sakri ka ni la amantala arpo saus snem ngala sakri ka ni ngala biang ngala snow ngala dap ailut ke jing sakri jonga ban sakri kari ling hakan ka kam jonga ngala dap sakri lot te ka banga nga phai khmat mantang kalong ba nga phai khmat lem saka kari la jong kari khasi jantia la jong ka ba teng ni haban ya keren lang kita ni haban pensai lang kita te wat ju ong banga ngamla ban keren kadon ka hok mo ngi don ka hok ban keren te na matang nga keren tang na mata kari la jong ban pen bha ban pen sung thu iki perlok yaki jaj benrio kasi jantia te kata ka di jeng trang jonga ngam kwa ba ki paj ba jong ka kasi jantia insya ngop akino kino jeng sha yalam bakala ne akino ban sadum te ka datang kata kowe te khublai perlok ling bagi ni